Kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong ba na ka liang jong ki seng bhalang ngi la ai nguh bad ai ki treikam hapoh ka jylla jong ngi. Hashwa ban kren ïa kaei kaba ngi ïa ruh ka sngi ngin pynkynmaw 19 tarik jong u Phra, 19. 60 ngut ki nongthaw aiñ sorkar jylla ki la pass ka resolution, official resolution. Kata dei ba la pass te ki ko shu madan madiah, hynrei dei kita ki nongthaw aiñ ba u paidbah jong jylla pynkut kita pynbor. Ha por wan shapoh ka jingïalang NEC ym khmih lynti ban ïoh ïa debate kham bniah halor kane ka kam. Hynrei phi lah tip hi kaei kaba jia ha jingïalang NEC. Mynta ka sngi ruh ngan shu batai shai ka long ba na ka liang u Myntri kam poh ïing ka sorkar India u la shu sngap ïa kaei ba ngi batai ka jingkwah jong ngi kum ki seng bhalang bad jong ka jylla baroh kawei halor ka ILP, hynrei kam don kano kano ka jingkular bad kam don kano ka commitment ba ïadei ka ILP issue. Bad nga kren da ba shai ba kane ka dei ka big insult ïa ki trai ri trai muluk jong ka jaitbynriew jong ka jylla. Namar lada shi snem tam la pass ïa kata ka resolution, ym shym lah ban ai tang shi kyntien, ngi pan tang ïa kaei ka nongrim ne ka stand jong Indian government halor ka ILP issue, tang kata ym lah ban jubab. Sa te kane rukom ne kam long i ba wat ïa ki 60 ngut um shym la kheiñ sngap. Na ka liang jong ngi kum seng bhalang ngi sa shong ban pyrkhat, ngi sngi bniah, ngi sngewthuh ka don kane pandemic kumta, hynrei virus ba la kjat ïa ka jaitbynriew bad ka jylla baroh kawei, ngi hap ban wad la ka jong u dawai nangne shakhmat.